Kini kedai ke All India Radio Shillong ke kubur ban puli da i plentiful pengrum. Kimat ki bakongsan jong ke kubur. Penbena Menteri rang badu kari ya ke jingkhang ya ke let kawan bat ka yat ke yeng ba arpwes ni hakeleng kari. Khot jingalang u Chief Secretary ka Meghalaya UMS Rao ya ki Dr. Jongki Hospital Shimet ki bana Shillong. Syajid uba Titus Well Khan kum u Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council ki kubur ki babnya. Menteri rang badu kari Narendra Modi henin kasni ula penbena bakan don ka jingkhang ka let kawan bat ya kayat ke yang hakeleng kari na kabenta arpwesni nadu henin siteng senya habakren sikipat nong sung kari Modi ula ong bakane ka jingpakhang ya kayat ke yang ka tre ka kta kan kham perking ban ya ka janta curfew kubla dep penlong dangshen Menteri rang badu ula yathu baka sarkar kalamang pisa hadu khatsan hajar klortingka ban penbha ya ki jaka ajing sumar ban yada na ka jing sapriang jo khnyang jingpang coronavirus ulaya thu ban ka liang ka sarkar kalayale katbala ban penbiang ki jing dan kambaro kum ka jingbu ki jing thia na ka banta ki tu ki brio ki basuba ba ki don ka jingpang coronavirus Modi ula ongru baka India menta ka don pereng ka jingma ka bakrau na ka daw jong kani ka jingpang bat ki jingle jong ka sarkar kilong ban pelat ya kari na kinu ki jingma ki ban kata ya ka kot ka khia jong kinong song ka por kala dai e kinong song ban ya telilang ban ya khun persha ya kani ka jingpang la ong menteri rang badu kari hakani ka jingpathai khubor ban ya le persha yu khyang jingpang coronavirus Modi ula pen iru ya ka dor hakabla tho ombit yanu ru banya surok ula ongru baka jingpen sange ya ka let kawan ka yat ka yeng ka long ka por ka bajlan henre ki patba ki deban sngo thu baka ni ka jingle ka long na kamta ka jingbha jong baro kilong yelong sem hapo kari ula ong shu bo kerman banyo e ka jingjab habayale persha e ka ni ka jingpang bat baro kilong yelong sem ki deban sumaru yeladi Kadkum ka jingthap la yo na ke ADG News ka News Service Division All India Radio kan sadon ka jingpen kelaya ka por ka bayadai baki khubor lingkot jongkari na ka prabaji saka prashiteng minstep hakatin Hindi ban ka prashiteng saka khandai baji minstep hakatin pareng ban sabut da kimat bakongsan ni headlines jongka khubor hakatin Hindi na ka khandai baji saka khandai lala asan Hakapon minstep bat hakatin English naga khandai la lasan saka khandai la shipho hakapon minstep nadu minta kasni hadu bandapan bena dekung waipat Chief Secretary ka Meghalaya UMS Rao hinin kasni ula penlong ka jingalang baki doktor na ki hospital Shimet Shillong banya kren halor ka jing sapriang ka jingpang COVID-19 habaya kren baki nonglum khubor hadin balawai ka ni ka jingalang UMS Rao ula ong balaya kren kumnu banya da na ka jing sapriang uni uknyang jingpang balayo ru ya ki jing a jingmut na ki babunut ki doktor ula kintu ya ki brio ban namejan para brio ula ong susu baka sarkar kan dangye ai jing hikai kham ya ki brio kumnu ban penkerpang yeladi ula ongru baki bor pahara ka jalak la pentikna ban a ka jinga trelang ha ka bayadai bat kani ka election commission kala penkenria ya ka election raja sabha ka blabu ban penlong ha ka arpun riutrik menta ubnai ya kani ka rai la shim ha ka bayadai ba ka jinglong jingman ba ka jingkhang kirdap ha ka pentrikam na ka jing sapriang jo ka jingpang COVID-19 ka election ban pendap yasan pesantili ki syuki raja sabha la penbet ban penlong ha ka arpun riutrik ubnai leber katba lai pun yomut ki kertong la dep jit klem da don ki bayale persha yaki ya menta ya ka election on sa penlong sai ki khat pratli ki syuki ki basa thli ka commission kala ya thu bakala pet bnya ya ka jinglong jingman juga koit ka khia ubabun balang bat kum ta la penken ria no ya ka ni ka election UMDC jongka United Democratic Party Titus Well Khan ula Syajid kum Chief Executive Member Bathamai jongka Khasi Hills Autonomous District Council haka dorbar bakerpang kabla penlong menen kasni lajit thamai ya usi CEM hadin baki dekhot jongka KHEDC klayo bani shimbenta haka ban penlong ya ka jingatai halor ka phang ba omdan shu ka jingshanya ya ka Executive Committee barim lala ban penlong ya ka ni ka dorbar bakerpang da ka jingtha na ulat ke jela Meghalaya utatha gata roy hadin blaweng no ekajing senshar jong administrator haki HEDC kani ka khubor ka 1 na ka All India Radio Shillong
haka jing bot di ni ka jing shadung haki brio bom itu ki than yodo haka arp khandai trik ubnai rempang haka ba uwei ubrio uba kerteng urup chen diwan ula khlat na ka jing mensaw ban riungut ki wei pat kila mensaw ki polit ka East Cass Hills District kila kem ya arngut ki khot ka KSU ki badon kti haka ni ka kam ESP ke East Cass Hills District ikong Claudia Lengwa ilaya thu men haka singinengkong bala yok kem ya uwei ubrio ubala pla ba udon kti haka ni ka kam lembat laingut ki weipat da ka jingalam jong u la kem saya uwei ubala kenno bala don kti lang ki pulit ki dang penlong ka jingwat ya arngut ki weipat kini ki bala syak kem la itu kum u melajit khongbu ubadai u publicity secretary ka KSU Jayau Circle bat ulal din nongkan ri udukot ka KSU na Maukhar Circle. Manipur kawai ka kentai ka ba arpulais nam karta klayo e ka jingpang coronavirus ka balong ru ka banengkong e na kathan chatay lammi ngi kari ya kani laya thu da keyboard sarkar ha ka singinengkong kani ka kentai ka bayo e ka jingpang ka dang shuan passion na UK yathu u director ka Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science UTH Bhimbo Singh Kelawan Pash Impal lemba ke Delhi Airport bat ke Guwahati Airport. Ke District Magistrate ke East Cass Hills District haka jingpen bena ke bala penni aka arpsau terik leber aja arpo ke la pentip baka Directorate of Dairy Development jongka Sokar Meghalaya la pelat na ke jingpen jeri jongka kendon an chispa sau CRPC ke bala pentri kam na do ke shpo baji janmit jongka arpo lai terik ubnai leber arhajar arpo hadu ke santrik menstep jongka arpo terik benai leber arhajar arpo la ban penken mau baka jingpen jeri de ke kendon an chispa sau CRPC kanam trekam haki bor pahara bat kinong a jing sumar ki badon hakakam ki parusi bat ki wei kitla trekam kum ka health services MEECL public health engineering public works department police and armed forces fire and emergency services Food and Civil Supplies Department, Shillong Municipal Board, Telecom, Telegraph and IT Services, ki bank bat ATM, ki kali bakit ikimar badonkam, ki lahat pahara, ki nongsam LPG, cylinder, ki online delivery services, ki courier services, ki online food take out, ki kali ki bakit ikiter ajing sumar, ki nong patay kubor, ki nomhab akajing penjari jong kakendon an, chispa saupsaw CRPC. Katkum ka World Health Organization layathu baka India kalayalam yakiri haka perthai ban penduk jaj ay artli ki ya arjat ki jingpang ki blashim ya ka jingim ki babun ki brio ki por balalet kata ka jingpang smallpox bat polio ka donru haka ya ka jingla ban penduk jaj ya ka jingpang klam coronavirus ka India da ka jingishim bentalang upat ba kala penduk ka jingpang smallpox ka balong ka jing ai bakraw sya ka perthai ka India kala la ru ban penduk jaj ya ka jingpang polio yathu executive director ko World Health Organization Michael Ryan haka jingalang bat kilat pathay khubor hinin kasni ha Geneva halor ka jingpang klam COVID-19 Ryan ulaong bakalong ka badon kam bakiri kum ka India ken pli ya kalat kalenti ban pen I yakiri ka perthai ka e badai banle Katnat leba kala ajimut ya barok ki jela ban pendon kam ki pisa bayo na kabalum khajna na kabanta ka jingbit jingbyang jo ki nong na yeng ni ki weki jingtei hak bayde bat ka jingpang COVID-19 Menteri Katnat Leba Santosh Kumar Gangwar ula batha eki jela ban bha eki pisa bayo lum khajna shaka account jong ki nong na yeng ni ki wei pat ki jingtei lengba ka DBT na ka fund ka blalum da ka Labor Welfare Board ka baha apo ka Building and Construction Workers Act 1996 kumba sanpu 8,000 klor tingka ka pisa ka don hakani ka fund bat kumba lai point san klor ngot ki nong na yeng ki wei pat ki jingtei kila deb register bat ki ni ki Construction Welfare Board. Sa shisin pat kimat bakongsan jong ka kubor. Penbena Menteri Rangba Kari ya ka jingkhang ya ka let kawan bat ka yat ka yeng ba arpwesni ha ka lengkari khot jingalang Chief Secretary ka Meghalaya MS Rao ya ki Dr. Jongki Hospital Shimet ki bana Shillong Shajid uba Titus Well Khan kum Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council